Kabamat iginu-ginu ki jing ki bakloi ban kenere lek chong ki ti ban ai gilat jingera bru ki don bakani ka pen I bak jinges thu mar kliang ha ke emlang salang kadang don hadu mata mene ha ka wi ki jingja ka bla jam na khishpot rek no pra option ha kshno mauriang tanai ka bahaba Eastern West Khasi Hills District ka wi kalong yeng kla du ai la jong ka yeng hadin bak ding ka baklang kla bamdu ye baro ki jingdon jingem kani kalong yeng ka de ki jong ba anotin jana bala om bak jingja kla ja kumba ka por arsteng ai no phai sngi layo jingtep bak jingplu ding ka de na mar ka don ka jing bakla ni khna kat bau tu rang ba udang lai khech so na ka per jungu bala om bak jingdo nong kala kot shapalat saulak tengka hendrai ka bakham stunat kalong bana kalyang ki nong shnong ka de shnong ha khasan trek no pra arpsan klami shekhmat ta kam sim sulem ban prisna pat ta ka wi ka yeng yaw tu rang ba Saga di bet ini steng lah. Hor. Kau semua. Biar apa? Tuh, buat deh. Aku tak seleh mulai peniang lah, tak peniang ya tak not. Jangan. Berat anu. Mundur ah. Mundur dia. Hei. Ah. Kamu mau ngurus tu. Kena gue. Gue sana. Sana ni. Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya